Nyngkong eh nga sngewbha ban ai khublei kyrpang ïa phi ki paralok la wan baroh kiba ju sngewbha ban peit ki video na subscribe kane ka channel na Rari Entertainment. Te paralok la wan tang wanrah biang sha phi shisien pat ïa kane ka video na subscribe kaba thymmai sha phi. Te mynta paralok la wan to wan ïa peit ïa kane ka notice khwai. Ïa wan, ïa wan sha ka jingkhwai khabam ba yn pynïaid da U Trai jong ka pung ryngkat ka jingïarap lang jong i Bah J Marthong. Ka jaka kan dei hangtei hapoh Nongkasen ha ka pung jong i Bah Buthon. Kane ka pung ka don harud jong ka lynti ban leit na Shillong sha Nongstoiñ. Bad kane ka pung ka don harud jong ka surok bah. Bad yn pynkhwai tang kawei ka pung. Bad ka dor sha ka tiket ka long 500 tyngka shi ryngwiang uwei u khwai. Bad ka tarik pat ka dei ha ka 16 tarik bnai ba 10, 2025. Bad ka por ban sdang kan long ha ka por 9 baje mynstep. Bad yn pynkut ha ka por 3 shiteng janmiet. Bad la shah ban buh jaka lypa da ki dieng lane da ki siej naduh ka 15 tarik bnai ba 10, 2025 ha ka por 2 baje janmiet. Hadien 3 baje phi lah ban weng noh ïa u dieng lane u siej ba phi la dep ban buh jaka. Bad mynta paralok la wan to ngin ïa leit noh sha ki prize. U ban ïoh ïa ka prize kaba nyngkong eh ha kane ka jingkhwai khabam hangne hapoh Nongkasen un ïoh 50,000 tyngka. Bad na ka kyrdan kaba ar yn ai 20,000 tyngka. Bad na ka kyrdan kaba lai yn ai 10,000 tyngka. Bad na ka kyrdan kaba saw ruh kumjuh yn ai 10,000 tyngka. Bad na ka kyrdan kaba san yn ai 5,000 tyngka. Bad nalor kine ki prize ki dang don ruh shuh shuh sa ka consolation prize. Bad shuwa ba ngin poi sha ki consolation prize to ngin ïa shah shkor khyndiat ïa kine ki jingpynbna kiba donkam. Bad na ka bynta ki kali kiba wan ïa shim bynta ha katei ka sngi la pynkhreh lypa ïa ki parking na ka bynta jong phi, ha kaba phim dei shuh ban dang khuslai ïa ki parking lane ki jaka ïeng kali ki jong phi namar ba ïa ki parking la dep ban ready lypa na ka bynta jong phi. Phi dei ban burom ïa ka por khwai. Bad lada phi pynkheiñ ym don jingkitkhlieh na ka bynta jong phi lada jia kano kano. Bad mynta paralok la wan to ngin ïa leit noh sha ki consolation prize. Ki consolation prize ki don haduh ka nombar kaba 30. Te ka nombar kaba nyngkong ka long 1500, kaba ar 1500, kaba lai 1500, kaba saw 1500, kaba san 1500, kaba hynriew, kaba hynñiew, kaba phra, kaba khyndai, kaba 10. Ter ter haduh ka nombar kaba 30 ka long beit 1500 tyngka kawei kawei ka consolation prize. Bad nalor ki dohkha rim babun yn theh thymmai biang 3 kwintal shiteng ha ka 7 tarik bnai ba 10, 2025 ha ka por mynstep. Bad ha katei ka sngi kan don ruh ka lucky draw. Te na ka bynta ki paralok kiba sngewtynnat ban thied ïa ki tiket lucky draw, te sngewbha sa wan ban ïa shim bynta ha katei ka sngi ïa ka lucky draw lada phim treh ban leit ïa shim bynta ha ka jingkhwai khabam. Bad lada phim shai ïa kane ka notice te sngewbha paralok sa call ha kine ki nombar ba la ai harum khnang ba phin dup shai bha bad ba phin ym sahkut ha ka jingbym sngewthuh. Te sngewbha sa call ha kine ki nombar ba la ai harum ba phin dup shai bha ïa kaei kaei kaba phim shai. Te khublei shibun paralok, ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka notice khwai.